ai kublening kong you blay try kan rat jengi balari la sumari sa sin pa tene ka por nga kwa bet pin pau ka jing sngew hamtam ya ka KJAYF ka bedi ka khazi jaitia Adventist Youth Federation kamtam ka bla ai nga kalat ka bangan ya la ban ya sambat pi ka ka ba nga syam ka jing im ka jonga but kumjur nga khat so bahai gitu baro ki baju pet ya kan ka YouTube channel jong kan ka KJAYF na ka wake polish ka way pat blame kur khuy phi kat ba phidang beteng ban yai pet bat sha skor ya kan ka YouTube channel ko phi yo shibun ki jing hikai te ne ka por ngai ngo yu blay sa sin pa ne ka por ka bang akwa ban ya sa mat phini kong sho bangan ya chakman na kwa ban ya sa ne phina ka dukat Bible ka ba shim na ki Psalm arpnyo dekat ke baning kong kum ni utrai ulang ka jing shai jonga bat ka jing pen em jonga yan no ngan siap tieng te lang ba ka ni ka dekat nga sngew ba ngam dei ban set tang halade marwei na mar ka ong bat ka kren shai hang ni dei ba ong mano henai ka tin chung blei ka ong ba utrai ulang ka jing shai jonga modder la da utrai umlong ka jing shai jonga la ni jong phi ka ta ka mot kan dan bet tang ka jing dum ma ka jing em ka jongi la ni ka jing em ka jonga ngi ai ngo yu blei ba udang dan bat ulang ublay badap da ka jis ai ba ulong shisha ka jing shai bat dei na ta ka daw ba ngila ban yang ban yat ban le ban dap hi kamram jungi ka bangi dang em dang sa anis la prathai bat sa ka wi ru ka ba so tna shu ka long ba udei ru ka jing pen em ka jonga lada ngim don yu nong pen em dor sha ngin poi le si ngina ban yap no ya ka jing em la ni ki kamut batang bangin yap le si ngin do ngin ki baro na ma ba ublay ulang ka jing shai ka jing pen de ta ka daw ngi klam shong ha ka jing dum bat ngi klam shem la yap no na ma ba ulang ka jing pen em jonga ho on kamut bang ong ban yap no hisin ka singi baro kum bangi wan ngi ha ban net phai henry ka jing mo jonga ka long ba ka jing em jongi ki kun Kristan kam tam ngishem shibun ki jing ki bangi judo jingkyrmen na ka wei ka polish ka wei pat kam tam ki long ing Kristan kam tam kum ki kun samla ka theba shinrang ngi don tang ki jing ka seba phai pin phai ka diam pin phai ka man ki don tang ki jing sudah henry ngin let ki jing ki li ka long ka ba adu kata ban juba henry ha bangi phai pat shek tin ka jong blai ka ai ngi ka ne ka men ka ai men sim ngi ba kum no ba ublai udang long ka jing shai ba ka jing pen em ka jongi bat baleng in shep tieng yan ngin shep tieng ha ba ublai udan bat ngi baleng in shep tieng kata ka dei ka basotran ka jing em ka jonga ka bang kwam sam phi ka long ba ka bang la ju shem ha ka jing em jonga nado usnam kibayat isotanat bani le kai sonat ban le chak kelas sotanat ban le pergi parlok ban ya le sa shi seng ngaju sotanat ban le shibun ki ban jumi na yeng ban le kai ki parlok sotanat bat kadang mi kisngi ki por ka long shisha ba sotanat ga jing im samla ki jonga henry kat badang mi kisngi ki por pat ka basungsi ka long ba ki wan ki jing pen shoi haba ong ki jing pen shoi kamut ki jing pen shoi ka bam ka di ka jing pen shoi le se ha ka kam ka basniu la ne ha kinu ka benta ka jing pen shoi ka la ban wan ni phi ka ba wan ha phi le se ka ba wan ha nga ka pher hendai ka jing pen shoi ka ba nga mat ka de ka jing pen shoi ka ba ka jing pang ka jing stam ka wan ha ka jing em nga jonga la slam but nadu snem kumta ajar khat wei ter yat ki por ki snem but la ong ba i lishim mi ki dawai ru ngim jio habangi le ka test ngim jio ik report ke bapiang ki ombam judan jingpang ki maso phala ka long ba la dam dan jingpang da in sumare ta jingpang bat da ba ki wei ki pang le se tang shisi arsi ki shim dawai ki jam ki kot no ki khia no kat no ka long baso tanat hendrei ha jing sham jonga pat ka long ba so phala kat barang ya ki snem ki banai ka jo ka jing stam ka wan ka jing ban khia ka wan ka jing so that ka jing so luat ka wan ha ba so tanat ban let shu shi ji seng ba bun breu la ni ban sngap ki ba ka jing sawa so kwa bitang ban shong tang marwei so kwa ban shong slam ha ru shkwa ban pendep tang ka kamram ka bang adai ban pendep lat nang ta ngam kwa shu ban den kanu ka jing let yawan ba ki para samla kham tam ka balang ban tre kanu ka kam bala ong ru ba ha jing jonga ju sutenat ban tre shibun ki bai dei bat ki paralok para samla le si kirang ba ru haba ki pha nga kloi ban le haba ngala namar hai tu ki po nga don tang ke jingkot jingkhia sudah henry kumbanga ongi phi pat hadeng kat to kat nesnam ki ya haddo menta nga sngew ba ka jingpun shoi jonga lang ba usaitan hi kawan na yu i ba nga thrang bat nga kwa bat shakri yu blai kham ba kawan pat ka jingpun shoi lang ba ka jing bam yo kat yo khia akamat ga jonga wala kata ngam shemran din namar ka ktin jung blai ka jingkyrmen habang idon hapdeng ki jing stom ba she ngin le
amdai shi doktor amdai shaki brio ki banang bastat amdai shi kita ki dong ai dawai ka bani kong ka bangin bo ka dei ba ublai udai unong pen khia ba undong siu spa ba undong pen em jangi namangi syam ya kata ro ha ka bible ha bangi pen ki bible shi bon ki khat ki bai man si ki ba ublai ngi syam ba upen em mi ki to ki bab don ki jingpang ki ba pher henrei manga bat ma phi balengin khuslai ha bangi prakhat shi sin ha jinglong brio ngi sngo ba ngim im shu ngi sngo bangim don ching pen khia shu ngi sngo bangi la that ngi la luat kata ka jing trei ka jing ta jongi ngi sngo bangi that ban puli ka bible ngi sngo that ban bat ki kam ki badai ha po ka balang bat kham tam e nga nge le se don nap deng jong phi ki ru ki para samla ki ba sngap leng ba ka ni ka khubor menta ka jan we le se ki don ki ba nap deng jong phi ki ba mat kum banga le se phi kwa e ban trei ban le ka kam ga jong blai henre ka men sim jong phi ka thrang henre ka bor bat ka met jong phi ka jong pakhat jong phi le se ka tlat ka nang sngo khuslai ka nang sngo du bor ka sngo bam dan jingkyrmen shu henre wala kata ro shi sin ba phi da thrang phi sliang hi ublai bat lang ba ki jingduai ba phi dei ban phla ki pastor le se ha ki brang ba balang ki bala teman basan le se mdi ba phin sat tang la de phi dei ban ya sam ha yeng ha sam de ka e ka jing e ka ba phi shem la da phi trang shi shai jisu ba phin trade men ta ka kam ga jong u bat phi dei ban phla ha ki bangin yo e ka jingduai ka ba khlan bat ngi skam ba ka jingduai tang marwei ka jingduai kamda ka ngasmo ba kamda long e ka dawai do ta henri habang ya duai lang ka kenhon haba ngi bo e jingduai ka bakar pang haba ngi pha e no banya duai na do ka do no ka men si ngi syam hi sha bangi yo e jing pen khia mat kata ka long basutnat uble shisha ulong badap daga jing bahas bun men si ubam ju thok ubam ju syukor uba kular ladang iwan shu lengba ka jing ket bakhia jungi kumla tho ha ngi syam ha mathaya mongin syam hang tu ba khat ba la ong ba to wan shanga gitu ki ba khia ka jingket ki ba syam ka jinja shisha kata ka di ka bakta bai ka men sim jonga habang syam jinjar balengin kuslai habang syam jinjar balengin so syap tiang balengin sang tulat namar ka don kalat man ta jungi ba uji su ulong kalenti bangin poi syata syabendeng namar de lang ba ka jinget jungi hau bat ka jinshania jungi hau bat le se don na plan jung pi deng teng pi song ba pi shitam ki jingpang bam don lat shuban sumar pi do jingkyrmen henrei ka kumbanga ngayo sngo pade ki don pat ki breu ki ba ayangi ka jingphla ba ki yo pat e ka jingkwat e ka jingkhia hadir ba ki bu shwai ublei hakmat habangim pai prakhat nama ublei ulong ba phla ba ubala pinkhia ki jingpang ki ba shibon jat kham tama ki ni ki singi ba por mentangi ju sngo tang ka jing ut phang ka jingpang ka jing shitam ka jingkerdo ka bakim dan pisa ban sumar kumbangaru ngamat ela di bangim ngi jenjal ban sumar bangi pang shitam ngi sodo jingkyrmen henrei tang ka wei ka ba sotan adu ta ka long ba kum ki khun kristan ngi yo chi kai ba phai shu ublei bo e ki jingduai ngi phone ki pastor ki duai lang rengkat ke jing duai kata ka dei ka dawai ba hadu mentang ngim syam lakalan henrei ngayai terang ngayai sliang ban train na menta jong ble ngam ai lat bo sritan unangwan ban penshoy yang ale se kani ka di ka khubor ka banga kwa ban ya sami pi ki para samla ba kat ba pi yo i pi pe ya kani to aba phenam do jingkyrmen la dan la da phim dei ha ka pang ka shitom ro le se ka dei ha ka kam ka jam ba phim don kam don jam le se pi don shibun ki jing e ha yeng asam ka jing ba mes tho jing mot para ka jing ba so jing mot ba yeng ba sam to phai shu ble u khat ye pi la pe pin train na menta jong u kloi ban ya rap ye pi de man long shma pi ning kong ban kin mai ble ba phim dei ban bu tang de men sat tang hala de kham tam e ke jing e ka ba pishem ya sam lem hayeng hasam kham tam e ke jing e jong pi ba phin bu lang ka ju ka jing duai namar bo suitan ha ba yu i ye pi ba pi da thrang bat sedang menteri na menta ka jong ble inget scam ya kita upet ning kong le se kum nga menta nga kwa e ban tre na menta ka kam jong ble hendrei nga mat no ke jing pang ding shitam wala kata nga sun thu ba ya ke e ka bangala pat ngam dei ban kenran dien nga dei ban wan shakmat ban ai men sim bat hadu menta men ne bala ong ba wa ada nga pang nga shitam hendrei habangala nga let bet ba nga scam ba hisin ka si ublei kum ba wala pen khia yang amenta hisin ka si pen khia shu yang adang ai shu kamat ka bukai ba khia kham tam bangala shu ban beteng ban shakri ka kam ngajung ublei bat kum ki para samla to anda merande ban nam thaj ban shakri ublei badan kanu ka kam let kloi chata ka jing khot jung jisu e shwa ki kam prathai jing so ba jung phi ba ro ji shoi ublei ning kong un sa pandap e jing ai jung phi ba ro ki jing don kam jung phi ublei hi utep kham ha ki e ba ro ke tang ki di ki bang kwa ban ya sam sha phi ka jing sham ka
jangan lek se ki bala lek no hadu kisnam ajak hadwe hadu minta ajar pesau dan lek se hapden ka jingpang jing stam henre ngam syam la kallan ngam syam la no ong kum no kum ba syam ki bro jing songsi mo ki bala mat jing songsi ki ba du no ela ka jing em henre ngai ngo yu blai lek se ka de ka bor ka ba ublai ukwa engya yanga bangan dang tre shu la minta jong blai ba ngakyrmen scam ba unia ya rap yang ba kumju ya bara ki para samla ki ba thrang shisha ben tre na minta ka kam ka jong ublai kur khui pi baro ki ba sha shko bat sngap ya kani ka khubor ka jong to ai ba ublai kur khui ngi baro lang ublai shibu